Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Namarba ka jingya penibor hapadengka India bat ka Pakistan kalasdang. Ki Nong Hapoh district jong ka Jammu and Kashmir. Kila Thliew lupa banshan Jaka Rieh Hapoh Khyndew bat kila pelang lupa ru ya ki marba bat ki tiar ki badonkam banshet Thliew Hapoh Khyndew namarba kathma kala ban ki ha kanukuno por hapadeng ka India bat ka Pakistan. Ki Nong jong ka Salutri Karan Marha bat ki Shnong bamarjan ki badan hajan ka ketem sipai Pakistan kila seilot ya ki jingdon jingem hayeng ban lejra sya ki Jaka Rieh Hapoh Khyndew ki bala Shna lupa kini ki Nong kila penkre lupa ya baro ki jingdon kam namarba kimyo thya sukshu hayeng namar kimtep lupa lanu ka thamakan khi khambun nagi Jaka Rieh Hapoh Khyndew ki dei ki bala don lupa ki bala Shna menshwa hakapor baya khuntma ka India bat Pakistan bat menta kila lej pen khoi biang ya kini ki jo ki Jaka Namarba ki bon ki Jaka Rieh lani ki bangka ki bala bay pisa da umentri rang badu kari Narendra Modi bakin Shna. Kumta ya kini ki Jaka Rieh kila ai kerteng da ki Modi bangka.